Nongmihkhun Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la pynpaw ka jingsngew sammut ban ïohi ba ki don ki party kiba byrngem ban mih noh na ka sorkar MDA, katba napoh napoh pat ki nang tan shuh shuh ïa ka nep ban kup lang. Ïa kane u Bah Prestone u la kren ha ka jingïalang kaba la long ha Mawryngkneng ha ka jingïadon lang u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma nalor kiwei kiwei. Nga shah jied sabuki ba don kine ki paralok ba don sorkar. Hana ngin weng noh ïa lade. Ka nep nang kup bha pynban. Ha ka khubor hana ngin weng noh ba ngin ym don shuh namar ba kumta, ba kumta, ba kumta. Kaba wi thui thaw shuh. Lei hangno ki nud. Nga ong phi ban phi nud lade ban mih nud nud. Ym donkam shuh ban ïakren, election tang lai bnai, saw bnai, san bnai maximum. Ym don por shuh. Kynrei kam lei lei. Ïa ki jarai. Lei tang kawei kaba nga mut ban ong ïa phi. Lada ngi poi biang ha ka bor ha utei u 23, ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki skim kiba dei bad ki longkmie bad ki kynthei. Balei ba ngi sa realize ngi sngewthuh ïa kata? Namar kane kam shu ai skim khleh beit nga i kam long. Ngi ong to ngin ai noh ka skim lyngba ki longkmie. Namar kumba nga ong ïa phi, ai pisa 500 tyngka ma nga u kpa ïa i kmie. 10 sngi ruh itei 500 i dang neh khop. Ai ha u khun shynrang ka phi 500 tyngka shiteng kata la lut. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.